Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongi khubor bam takasni. Nagajing mi gajing sha khanglat ki rekhot seng bhalang bat gajing sha takti kilong kimi ki bom shimla sha wanrung sha kajaka baplong ka public hearing ha ki bor VDP bat kishnong jongkawa ya jan Narpo East Jainte Hill District. Balapalong da Meghalaya State Pollution Control, halor ka jingkwa ka MS Mega Top Cement Private Limited banshnai ka karkhana pinmi daubilan. Hakakat praturik urisau arajar arpsau ka New Trap Integrated Territorial Organization sengtmi hapo ka jingyalam jing President uba Donbok Dakar kelalit banbu da ka jing ujor hakilai tuliki borjong ka jilla. Tata Meghalaya Human Rights Commission ha office ka DGP ka jilla bat ha Chief Secretary ka jilla. Habakran chikilat pathai khubor President Jungaseng uba Donbok Dakar uloong baga jing ujor sya ke Meghalaya Human Rights Commission kadai namar bakidon kilong kemi ki besyak takti haki VDP bad ki borshnong ki bala fil ban trekam namar kum ba kalong ka public hearing ka sya ki ban sngam ye ke ka ba mi hindrai kila syak hang ka jing ujor haki ha UDGP jong ka jilla but Chief Secretary ka day halor ka jing bomla trekam jong Deputy Commissioner jong ka tay ka district but SP jong ka tay ka district ka hito ka dawa na kiti ki borban penchitom ya kiti ki klit nong sunshar jong ka tay ka district. Sini nakaliang ka jongi ka HITO New Trap Integrated Territorial Organization unta ka sini ngilawan bu ya ka complain ka FIR but ya ka sebuah ko complain yang CS kawai ngilit bu habaya day habaya tungko kat human rights ngala bu ko kami sarsi ko chairperson te kawai ngila bu ka FIR persya ya DC SP di kirang ba snong bat ya ka mega top sem ni kumju ta ka FIR persya gitu bagi ailat dan dia ban bu benda hang tu ka swa penrung hapo kata guys snong ba ijar East Hills habadon public hearing te kabalai ngi wan bu ka torkhas dan dikata ka jing ujor komplain persya ya DC SP bagi lapil pan follow up ka duty ka jongki kumki administration bat ka ujor persya ru ya ka MSPCB habi ada ngan stang swa hak bay day bat ka Human Rights Commission te kumba pilai hi paling haban ujor ka day ka suppress ya kata ka freedom of speech and expression jong kinong snong hak tu tundai tang kata ngilalap hiru ba rang ba snong ula pun kenya ka sanap kat kum ka ain laipuar act jong ka JHDC ka bala krensai ba mendai banyo silang na nyon ben na sya silang i nong snong tu ye hak tu kasngi hi ke badon public hearing tu hi majority ke dei gibreu ke malaba mendai ke nong snong namar ke nong snong madu men step mar ngi la submit lupa hang tai kila don bat ni kila si kila batai kila peniru ini yak ta ke jing ko jongki but how let's say hakani FIR nakal liang jong DC lan SP jong East Jainte Hills kila ben tap email do baki kin on baki BDP tengin dala check bahakat kum ka Meghalaya Police Act harjar katboy hila lap ba ka section rupuin rupuar san rupulai kala keren sai ba kiwalan George ni kentrikam but nakalian jong DG PCS bat ka human rights kan saaya kata ka hok kumba haga tin MC ka jongi ka on freedom justice and service oi nilai ki ya kata ka freedom untuk sim dan freedom show na sudo nyombe al de ki bom de ki try to but kila suppress ka hok tong tagda aba on ka hok ka justice ya kata kumba ngiyeng haka tin MC jongi ngin yai budin ngin yai tre be na ka benta jong upat ba tengi kermen scam hiru ba barok phak kinong song snong kentip ba kumno ngi borom ya kolong kene ba kumno hi bangi dei ban bot ya kenti padu kanu sakot ka ngila hang tu ngila pun pa lupa bangin sa lek bat sakot te hadian lagi kaban tikana te kadai hadian lesai den min ya kenu MSPCB ada kam mula ban khot ne ko public hearing ten ri habi dei bat dia ka ja jingsa thompor ki kentai ket nang ta ke jingsa pendom you ka freedom of speech ingin ngap sya na ka Human Rights Commission bat ngin pek hadin nang to ngin sa syong ya meeting ka CC kumber kete ingin ban kim kemru ni gitu ki breu ki bodon kiti ban thong ban thiet ban bright ya boro hak be dei bat kan ka mega top set pro khoi hi kitu ki ba ha pa ka district administration ki ba dei benta hak tu ka public hearing